Sashi sian pat ni pinang subhai pi baro syakanika channel kejungi. Merry Christmas in advance pi baro bat ngi kermen ba baro pi syai pi klanyut. Ngi semua komen ban pente bakanika channel kala tam ya prahajar ngut ki subscribers. Kublai shubonya pi baro bat nangyai keshan ya kanika channel. Lada pi sengut tenat ban pay iki niki judge videos ki bangi penmi, sungguh ha like bat share ru iki shikiwe. Pila ru ban follow yangi hapo ke Instagram account kejungi kanang ba pinum do iki videos ki bingi upload. Haga ni video ka bamenta nginya crunch pang ke case jong ni ubrio bekerteng Matthew di Grachi. Uwe ubrio upe chabar ka jing khanyet jong u. Bot yu I yu paramar jong u ubadan hajing kulmar. Pat hang tau mare shabar ban lech pej baja ayu yu. Utau samla ong yu balaja ai ki bahi yang jong u. Tiu tau breu let rung shata ka yang jong tau paramar jang. Ban pej ya ka ke baja. Urung ha ka we ka kamera jong ka breu bekerteng ka Jennifer. Pat hang tau yu I ya ka ba pen mong yu si jingem. Wat ki pulet ki batokit ru ki ong baha kata kacaka ki dan ki mediam ki balong isher khe bat inyew hado kata-kata babon na ki hapan ritaya no tang na ka baki ui. Kani ka case keja South Wales, Australia. Haka kat arterik benai March haus nam kat kandai spa kanai pun reu. Utau beriu umino na kata ka yeng ban lek yerap ya utau samla badan haka jingkumar berkuslai bubun. Utau samla udang khat prasnam ke kerta pat ukerteng Matthew di Grachi. Sashi panghi hangta ki wan ki ambulance. Paru Matthew kelam long briusho na ke kebuyu I. Namaru layap lerno hangta pat kilarano yu si hospital. Hapo kata ke yeng ladan ke kemejong Matthew ka bekerteng ke Jennifer di Grachi ke bala sapho wisnam. Kamenyap jangka lalap halor ke jingtia bat ki jain sop thia la jelut dakasnam. Dan balarung ha kata ke kamera jangka bat tap da kesangkle bat hadin pat sependon kam do tiar pen mensau ban shot dosman yaka nakakle ka kle bat kadur jang kata ke Jennifer kala mensau hado kata-kata baki doktor ki don kam ban tes yaka snam ban penti kena bakadai sishan ke Jennifer ka kle jangka kala shatir bat shasho shibun sin hado baka kle jangka kala ngam shapo bat kajabing jangka kala mi nakijaka bapan jangka shenrong kle jangka bala belod haka sengkle ru kabas ngusiru kalong bamdai tang ke Jennifer ke bala dono ya ke jingim habaki pulet ki ya cherum sheneng kata ke yeng kilap ru saar teli ki mediam kawai na kita kadai ke para ke jong Matthew ke badang khatlais nam ke kerta ke bekerteng ke Sarah di Grachi kani ka khna ka sha penyap kumjo kumba sha penyap ka kemejong ka henry unong penyap dale dosman ba kumba ule ya ka kemejong ka ya karu klap bakala mensau jor haka kle pat haka dor jangka ka ilang kumba kani ka khna ka yu unong penyap po burung hapo ka kamra jangka nambar kidan ki jing mensau hakikiti jangka ka bamun kala persyang banya daya lejong nakabaka ikikiti jangka hapor ba utau nong penyap usyo ya ka sakata ka we ka medyapan kadai ka jong upara jong Matthew ubadang khatsan snam ka kerta bekerteng Adrian di Grachi ki pulet kilap ya ka menyap jong haka sam kali ka ilong ba uni Adrian udang shna ka syuki hasam kali par hakata ka por dan bawan na dien jong bat ben mensau yu lalab yu halor kapung nakasnam jong hi ladon batit yu nakle da utiar hado arphoi sien bat uda tit jubor hado bakasnam kala selot shaki kenro jongkat sam kali bat ki binya jong uru la selot hakata kasam kali ki pulet kilap badan hado life hoteli ki dak mensau haka kle rendang bat kamen ka jong uru la jhe daka petrol ki pulet ki ong bakini laingun kila sha penyap desmon hado kata baki ilong kum bakini laingun kila yap haka plane crash haka por bau Matthew la yomi na hospital la poi keren baki pulet markum tahi uong bau lawan phai yeng bar ulalap ya kani ka jingja ka bashar khai hadin bau lawan samen na ka yeng samla jongu ki pulet ki suba badeu kupa jong Matthew
namar kini ki jajingja ki sedai bah ki brio ki bai itu naya jan bat kitu ki bai syak penyap Henry ukupa jong Matthew hakani kapor udan sha Sydney bat usa hakayeng jong ki kmi ki pa jong u bat ulik le kai golf bat ki porlok ki jong u hakatu kamir baja kani ka jingja ka basusi kani ka jaka Sydney ka jingai kumba shikenta ai nakani ka jaka baja kani ka jingja tiki pulit ki klam suspect show pa udai kupa jong Matthew ki pulit ki lapenti kenaru baha kapor baja kani ka jingja kupa jong Matthew udan shisha ha Sydney ki pulit hangta ki la sngolingo ha ka baningkong ka ilong kumadan bamot bonwanto bat ka jingklumar kami nangta tangba ki pulit ki lap suki ya ka jing shisha ki pulit ki sedang ban lap shwa da uai utiar balak pendon kamban penyap ki suba badai da uternam lani da wheel brace ubadai utiar balau ya ki tayar kali katkom ki jing mensau jong kita ki balak syak penyam ki pulit ki ikop badai da wheel brace ki pulit ki tharai baudai Matthew bole yakani ka kam tangba udan ha ka yeng samla ha kamet baja kan ka jing syak penyam ki pulit ki dang suspect hi u khendian namar ki sngolingo ba ula ban batai thik ya ki tiar balak ja na yeng Hadien kata ki pulit ki sedang banwan ya ka yeng ban lam ya ka ban thau sha unong penyam ha kata ka jaka ba syak penyam ka ilong ka ka bakhala namar unong penyam ula ot linkhot ya ka karpet basyang hamadan ki pulit ki suba ba unong penyam ula mensau ba ula jaus nam ha ka karpet ba uhap otno ya kita ki benta kenang bagi pulit ki nomlap yu ka iru kombaladan ba mot bansai kho ya ka yeng Henry ki pulit kilap ya ka senam terkong hajan ka jingthia jong ka Jennifer bat hadien balale ya ka DNA test ki pulit kilap bakata ka senam ka dei jong Matthew ki pulit ki check ya ka kali jong ka Jennifer ban pait ba wheel brace jong ka kali u ya hab na am bat ka jingmen saw jong kita ki belayap Henry hapo ka kali uta wheel brace umdan ki pulit ki ong kalong ka ka bakhala namar kata ka kali ka dei ka badang thamai bat ya ka spare tire pat ju pendan kam Tiki call ya kata ka company basidde ya kata ka jat kali bat ki pa nyu wheel brace basya yok lang hakapor bathiet ya ka kali hakapor ba ki pulit ki pinya srem ya uta wheel brace bat ki jingmen saw jong kita ki balayam kilap badai da uta ujat wheel brace ba unong penyam upendon kam ki pulit ki tip ba Matthew shit pendon kam ha ya kata ka kali bat anda kilawat ba hapo kata ka kali kilap ru ya itai karpet bala on naka kamera jong ka Jennifer bat ha itai karpet ru don ka jingbet snam bat haba ki pulit ki le biang ya ka DNA test kilap baka snam hang taru ka dei jong Matthew Matthew upoisa ha ka yeng samla jong ha ka to kamit Henry ki pulit ki sham ba uklam poi re sha ka yeng jong ka samla hadu kharwei baji men ha ka to kamit ka samla jong Matthew kala khmi lenti bo on poi pra baji Henry ong ya ka ba dan ba one call ya ka yeng jong bat ba ong ban wan penyap ya baro ba sa hang ta ka kami jong Matthew kala tiang bat kala phashong yu hayeng sashipang shwa ba unnet shayeng jong samla ki pulit ki kiliru ya ka samla jong Matthew ba udan jing mensau na am ha ka por ba upoi shayeng jong ka khnang bakin snutho balai ba ka dan ka snam jong Matthew ha ka carpet bat ha ka kamera jong ka Jennifer Henry ka samla kala pentikna ba uklam dan jing mensau ha ka met jong ki pulit ki la sngolingo ba Matthew uklam ong shapang kita ki calls ha ka por ba ki pulit ki dang investigate bat kili jeng kili ya ti ki pulit ki la khot biang ya bakin kili jeng kili ba Matthew hangta uong baladan shisha bala call shaying jeng ti ki pulit ki la kwa ban pentikna ba ka de shisha na am bat ki check ya ki call records jo ka phone yeng jeng ki bat ki la ba Matthew uthok bat khlam dan ba call re ha ka to ka sngi por ki pulit ki pin ya kata ka sabut ya Matthew usdang ban le khala nado nangta lada ki pulit ki kili jing kili ujubab khambha shushu eki hadin laite yaw na ka jing syak penyam ki pulit kilap ya kawe ka pla hajan kapung badan ki tiar bala ja na yeng ba Matthew la ong bala satu bat kilap ru ya ki karpet bala ot lingkon na ka yeng jung don ru iwe ikot apo kata ka pla bala syatar haba ki pulit ki pensendat biang ya kata kakot kilap bakadan da kajing tho jong kalis bak ki jing batai ya ki kam ayu ki bade ban le hang ta la tho iki kam bat iki plan ki basneu bamot ban le ya ki tu ki balayap da ki pulit ki pensrem ya kadak jing tho hang ta ba jong Matthew kilap bakaya hap thik thak ya katu ka snam jong Matthew balabet ha ka karpet bat ha ka madan yeng
ki pulit ki suba bakadai nakajing mi snam na khmut jang u namar bau Matthew la penmi bor ting hakapor bau penyap ya ki bahieng la jang nakadaw jang borok kini ki sabut Matthew usha tokit daka triple homicide baka kot karai ba unsha set patok hadu arpois nam hakas nam arajar ka kendai Matthew ulat nyo na jail nambar la adap arpois nam na dobo syakem hakapor ba ula syak pelat na jail ula dan saphois nam ka kerta kajuk ka kerta jang ka kemi jang u por bu penyap ya ka South Wales parole board ka pelat lat lot no yu haka kerdan bau haban late counseling man kapor ki bahayeng jeng u ki layak hi bha haka baya day ban pelat no yu ukpa jeng upan unget bet bau Matthew uklam le re ye kitu ki kam shirkai ki pulit ki batrai ya katuko kis ki ong bau Matthew penyap meki day namar kadaw jeng ka jingyan ya jeng u bat ka keme shaphang ka jingra kali pelat jeng u bat tang nai tai daw ulale ya kani ka kam dusman Matthew haduk kapor bau lalat na jail ru umpat jumanjor bau day shisha unang penyap bat uong ben bau klem le ya katuko kam bau sha tokit kalong ke ek ke basngusi badru ke bashirkai ba komuni uksud uyo ya latlut menta ti parlok nilai poin nak syaka bakut jangan ni ke video ban ngi ai ku boleh pi baro ki balapai ya ka sashi sen pat ngi wish biang pi baro Merry Christmas in advance bat ngin sia syambiang pat hakawi ke video